Kanigay ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puli day Alvarin karon nang. Kimar ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Penkiyo ka sarkar pedeng ya ka baha balamang na kabenta katnat ka bapet ya ka roy ka para ka thain syate lamingi ka dona ha ka mang tengka arhajar arpusan arpun riyo. Daki hajar mut ki pai ba kilawan na benta ha ka kiyo pen niyo ba arpun riyo syakliar ulum sopet neng henin kasngi. Badra ka maulai SC ya ka nam ladu ha ka sien ka baningkong ha ka Meghalaya State League arhajar arpusao. Ki khubor ki babnya. Kamang tengka jong ka sarkar pedeng nakabenta usnyam arhajar arpusan arpon riyo kalapan kiyo ya ka baha balamang nakabenta katnat ka bapet ya ka roy ka par ha ka thain syate lamingi ka dona. Ka Menteri Pelatengka ka India ka Nirmala Sitharaman kala terwa ha ka ni ka mang tengka bathamai ban ai hadu san hajar khandai spa khat san klur tengka ya ka ni katnat. Habaya nujor bat ka bha ha ka mang tengka ka barim ka ni ka jingbo bha kala kiyo da sapo hinyaw na ka shispa. Ya ka jingpen kiyo bha pisa ka bakhambun la sakhi ha ka Prime Minister's Development Initiative for Northeast Region PM Divine kabalong ka scheme penroy ya ka thain syate lamingi lengba o menteri rangba do kari. Kani ka scheme kalayo hado arhajar arspa khandai pohon rio klur tengka ha kani ka mang tengka ka bathamai. Kani kalatam hado khandai spa klur tengka ya ka baha ba kani ka scheme kalayo ha ka mang tengka ka barim. Ka sarkar pedeng kala kedau bakan bu thong ya ka jing penut pisa ka bahado khatway point iway lak klur tengka ha ka mang tengka na ka benta usnam Traikam arhajar arpusan arpun rio. Kani kala penskam ya ka jingkut jumut jong ka sarkar banwanra ya ka roy ka par lengba ka jing penbiang ya ki jing te jing shna bat ki jing don jing em hakari. Ha ka mang tengka batmai ka sarkar pedeng kala kham kentiu ya ka bha ha ka mang tengka na ka benta katnat yadari bat katnat ki kamrel. Katnat yadari kala yo hadu nriu lak prapoi hajar klur tengka ha ka mang tengka ka batmai. Kabala tam kumba khandai point sunlight nakashispa ya kabha bakalayo hakamang tengka kabarim. Haga jo kapor katnat ki kamrel kalayo kumba r point sun r lak klur tengka. Habakran halor kani Menteri Katnat Information bat Broadcasting jong ka sarkar pedeng Ashwini Vaishnav ulaong ba kani kabha bala ai sya katnat ki kamrel kalong ka bahe bha bat ula benrap ba kani kamang tengka nakabenta usnam arhajar arpusan arpun rio kala ruidak ya ka jing ang nut banyo ya ka Viksit Bharat. Kakiyo pendiar niyo basisian sisnam ha ulum sopet neng ka kut hanin kasngi da ka jing tho shun ha umau siang ubadan ha ka khardop ka bahatrai jang uni ulum kentang. Da ki hajar ngut ki khun ki hajar ka seng khasi bat senraj na keleng ka rilum khasi bat jaintia kilawan ban ya ka ngu kadam ka duai ka pirat ha ka duan bakentang ka badan ha kliar uni ulum. Ha ka ni kasngi la pendap ya ka knya ka khriam da ki long he long san bat hadin ka ni kala don ru ka jing shat bat ki jing ruai. Kapan kakiyo pen niyo basisian chisnam sya ulum sopet neng kajulong man la usnam hakasngi robibar ka baningkong jong ubenai rempang. Habakran hakani kasngi kerpang o Vice President ka seng Khasi kmi urang ba DL Nongbri ulapan kenmau ba menta ka kanti kadai kakiyo pen niyo ka ba arpun rio bat kaya tenghu artat bat kasnam ka jingdap basis pa arpusan snam jong ka jing seng ya ka seng Khasi kmi. Nakaliang urang ba skor jala ulapan pau ba udap da ka mensiam ka bakmen na markat badang ya kipor ka kiyo pen niyo ka ishirham bat ka isngain shu. Kajing thap kerteng ki kertong nakabenta banyakhun haka election MDC ka bansalong shen kalapoy artat siya kabakot haka balabu ba menta kasngi kalay tarik unay rempang kanlong katarik bakhatdo ban thap kerteng. Hakani ka kanti ka bakhatdo ban penkut ya ka jing thap kerteng layo I baladon bunhut ki kertong ki ba lalet thap kerteng hakasngi sajjan balala. Ka election MDC na kabenta ka KHADC bat ka JHADC kanlong haka arpuay tarik mentau ubnay rempang bat ka jingyaw vote kanlong haka arpusaw tarik uju ubnay. Kani kadai ka AKASHVANI SHILLONG kabawalam syapi ya ka khubor. Kamalai SC kalami kum kala adu haka Meghalaya State League arajar arpusaw hadian bakala prelim ya ka Shillong lajong FC da San Lasau Kul haka tiebreaker.
Kani ka final kalalong hawa ya jer multipurpose sports complex stadium ha West Giant Hills. Kajing yakon hakani ka final kalong ka ba ibang bah hadian ba omshim ladan kanu ka team ka balala ban tap wat shikol ru hadian baladap ya ka full time bat ka extra time. Ka maulai kala job ya ka tie breaker hadian ba unang up cool jongka ulam bahamiki lamare ulayo nyat sabar cool ya ka ball bala shoot da u first born Roy Khongsti jongkala jong FC. Lasam ya ka khusnam ba sanlak tengka shikinong job da usembut menteri rangba uba sniaw balang dhar haka jinge don lang jong u MLA ka juwai uba wailat miki shilla u president ka Meghalaya Football Association uba Hamlet Singh Doling bat kiwai ki kanram kilendan. Kishipai ka BSF kila kem ya kumba khat sangut kinong Bangladesh ki balawan rung tu sa India lengba ka jela Tripura nadu ka arpon retorik ukula lengkot layathu u officer rangba jong kishipai BSF hanin kasngi uni officer ulayathu balayo kemru ya arngut kinong India ki balayarap ya kini kinong Bangladesh banwan rung tu syakari India. Nalor kani layathu ru bahaka juk kapor kishipai kilayo kurup ya kidawai penbuat kasini ki masi bat kiwai ki tiar khai tu ki bala pensong dor hadu kumba R point san klur tengka. Kapnat sarkar pedeng kabakhami ya ki kam ki bedai bat ka kolshor lengkat ka jinge trailang bat ka AKASHVANI kala pli pat ba hanin kasngi ya ka program kerpang ka bedai bat ki surtam classical bala ai kerteng har kant me bharat ya kani ka jinge lang pli pat ba la penlong ha AKASHVANI bhavan ha New Delhi ya kani ka program kerpang lasdang ban pensngau live na ki arpwe teli ki AKASHVANI center nadu hanin kasngi. Kani ka program kerpang kan mi ha kapor khandai siteng hadu shipau siteng menstep man lakasngi tat hadu ka khan retorik menta ubnai rempang. Lapli ya kani ka jingelang da u secretary katnat kolshor ka sarkar pedeng u Arunish Chawla bat u CEO ka Prasar Bharati u Gaurav Dwivedi. U Director General ka AKASHVANI u Dr. Pragya Paliwal Gaur uledan lang ha kani ka jingelang. Habakran hakani ka jingelang u Arunish Chawla ulaong ba kani ka program kerpang kan long karan san ka ban plelat ikinong ruai bekinong put nong tem ye kijing ruai classical ban pensngau ya kasap ka bakidon syakari barok away. Ha Manipur la rakhe ya ka state level World Wetlands Day arajar arpusan hanin kasngi ha leishang hidden hajan Chanchipur rengkat ka phangpreng balabu da ka United Nations Protecting Wetlands for Our Common Future. La penlong ya kani kajing rakhe da ka Directorate of Environment and Climate Change. U Menteri Rangba ka Manipur u N Biren Singh ulalej banyadon rengkat ha kani kajing rakhe. Habakran hakani kasngi using ulaong balajiet ban penlong ya kani ka jingrakhe ha leishang hidden namar ka jinglong kongsang jongka nadu ki por barem baja bat ka jingtrai jongka sarkar ban penne pensa ya kani ka jaka. U Menteri Rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ulayathu hanin kasngi bagi pulit ka district Golpara kila penjulor khnang ya kilingkha rep sentio popi ki bahe kamba sanpon riu akar ha ubnai kala lengkot balala la penchongdor ba u popi u bami ne kini kilingkha ula ban shongdor kamba arpunyo point r not klur tengka usarma ula pentip syapangkani lengba karensan pensapriang kubor x hakaba ula bu ika video kaba pen I ya ka traktor kaba teliat ika sentiu popi ki bala thong ha kitai ki jakaram ban penkut ya ka kubor sa shisin pat kimat ki bakongsan penkiu ka sarkar pedang ya ka bha balamang na ka benta katnat ka bapet ya ka roi ka par ha ka than shatai lamingi ka dona ha ka mang tengka arhajar arpusan arpun rio Daki hajar ngot ki pai ba kilawan hishim benta ha ka kiu pen rengiu ba arpun rio syaklar ulum sopet meneng henin kasngi. Badra ka maulai SC ya ka nam ladu ha ka sien ka baningkong ha ka Meghalaya State League arhajar arpusau. Bad katu ngilapoi syakapakut jong ka kubor ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong. Sa shipor ka taha ka por pravajing nyeso bad ka AKASHVANI Delhi na ka benta ka kubor ka ktin Hindi ka ban buat pat ka kubor ka ktin pareng ha ka por prakasan minute. Kani kadai ka AKASHVANI Shillong, sngaw paban up yaki kubor na Delhi.